bat nga nakakchin ke jong ublay ke bapilak banshem now Yohanes ke gospel Yohanes kalanong ke bakat riu ke khot ke ba apwe ayu ke Bible ke om Gabriel haba kasuk kon kadon ke jing ngau si naba kalaja kapor jongka Henry ondala kha ya kita ikon gam ken mau syu ya la kapang kasitom namar ke jingmen ba la kabriu sha kapor thai ting dia phai biang sha kapor ka ba phi la yo ye ini khon I jong phi man ta I la ya reus nam dai ka man reus nam ya man ta te henre ngin ya kan mau ken ya kapor ka ba la tip la ya po lawan ka ta kupor ka ba la seng ikon ha ka ko ka jong phi bat nganget nam do ka ta kapor ngam tip shani le se kalong kumta ne kamlong te henre shate shani te marsin tip kumta nila sumar bha nila le man check up nila di dawai nila shim dawai kamut la sumar bha bat andala poi le ka ta kapor ka ban sayo tengi sngo tho kajing su kajing thar hadu kat no tang kita ki bala khala pun ki sngo tho ya kata amen te khnai benai kadai ka pa ka kan thai ka pun yi khon te ki ba khndiat e ki ba pun chi phau benai lane khat wei benai te henre solan sar hi ka ma khnai benai te phi sngo tho ha ba phi la yo yi khon ban pun ha ka kho ka jong phi ka no phi shitom don le ki ba pang ru don ki ba koi ba khiam le henre don ki ba pang bat don le ki ba do no wat ya la ka jong ka jing em ru ha ka por ba ki wan ra briu sha ka por thai man te ka mot kat kata ka jing so kat kata ka jing thar kat kata ka jing jinja te ka long ka ba dei ken ya phi ha ba phi lawan ra ya I khlong sha ka por thai u ple ula ai ya u khon na ka ba jong phi sha ka di ka por thai kadon kamru ya phi ba phenom ai tang ya ka e ka ba dei jong ka do amen nar pon ha ki priu ha ba ki ya biang ki ya bit le ki pen biang lot ki jing bam na do ki so ki pai na dong shadong ki da ai ka ba bhatam ki jan ki na ki ba bhatam ki ne ya po school ru ha ka school ka ba kham bha na mar bale na mar ba I plat I khun han rai teng teng ki klet ban ai ka e ka ba bhatam ni ki khun amen te han rai lada phi long shisha kita ki khon ki jong ublei kamot lada phi shuklet no e ta ka jing so ka jing thar bat phi la yo I khon phi la kmen han rai phi klam le kmen pat na ka ban tawan pen sngo bhai ublei ban ai ka ba bhatam kamot ka long le no e ken na mar don teng teng ki briu ki la yo e ki khon ki ti ki jong ki man la usnem ki rakhe ya ka sngi kha ka jong ki khon ki jong ki na mar balei ba ublei ula kur khu han rei ki klet pat ban ai ya ka ba phatam shaphang ublei han rei kum ki khon kristan ke e ka ba don kam kalong ba ki khmi ki khpa haba phila tre shitam katta ban man ra breu sakani ka prathai tre shitom ruken ba phin la ban lami khon jong phi saka hima ka jong ublei om dei ban pen bon breu sadu jok amen man ta ki khna dang tang prasnem chi posnem khat arsnem ki lama ya udrox balai ki khmi ki pa ki don por ban ai tang ya ka do na mata ka do ki ai lu ki jing don kampar kho hen re na ka ban ta ka men sim kim don por ti wat long ken kita ki ba shukwa ban wan ra breu shakani ka porthai ban pen roi ya kani ka porthai han re kita ki khon pat ki nom long ken ki khon ki jo ublei han re phila ban kha khon chi phau ar phau ngorom le le re tang ba kamen toy la phi kha khon shakani ka porthai katta phimla ban ai ka ba hatam ka ba long ka chin ka jo ublei ki khon ki jo phi phin sa jin jar ka jingin ka jo phi phin yo khon phin sa jin jar phin sa kordet pat hoi kani ka si kha ka jong I khandong han ngan kren ru shagi khon samla na ma balai hangani pia bon ki khon samla wat chu yo preu krke kat ba phim padan live house na wat pat ya tho kam long ba phin ya tho dang loi phin yo ki khon shibon pat phin amla ban chakri bhai utrai na mar ka kum ka chin ka jong blai lai ki shan rang south house na kam kan thai live house na shaneng la long
Handre la da piyo breu dang na pen na pas no tho e ka long ye nya ka long semru. Namar kata pan no blay. Ya kata kapor ka ba pila ban yo. Yo tau breu pat ya ka long ye ka long sem ka jong pi. Tini pet na ka jing roi sam arpu ar ka khot ka ba shi phau. Labret yang ha me mendan kha me la long ublei jonga nado akpo kak me jonga ni dei ban snu thu ye kane ba paro ni long ki khon ki jong ublei tikini ki khon ki jong pi ki dei ki khon ki jong ublei ki ba u ai siteng por ni long tang ki aya amen hare ni dei bet ki khon jong no ni dei be ki khon ki jong ublei baro ni dei ki khon ki jong ublei ba ki khon ki jong ni ki ba ni yo ba ublei ai ni dei tang si teng por ba ni yo ban ri ban sumari ki na ma bale ni bla ban ba e ka jing im ka jong ni ha ko ke sni ni ha ban let no na ka ni ka prothe man te phi ha ban penrong ya ki khon ki jong phi ba ublei ulong ublei jong ki don ki kme ki pa ki ba kwa ba ki khon kin khampurom ya ki kme ki pa ban yo ublei ka ta ka long ka ba bakla wat nom le kum ta la phi le kum ta phi la pan long blei ya la de bat kita gi khon ki nom long jing kur khu ya phi bat phi ru phi nom la ban ben yo ublei bat hi sien ba phim la ban ben yo ublei la ban ben ya phi da le ru en la da phi hi kai gi khon ban e yo ublei ban bo shwa yo ublei ha shuwa ban bo shwa ya phi hadit kamu paning kong ude be ublei kinwan sakit me ki pa bat kum ta tar ka te ki khon jong phi namar ba ki e yo ublei pat u hi kai ke nya ki ba kin burom ye ki me ki pa amen namar ba phi la hi kai ki ban e yo ublei pat u la hi kai ki khon ba kin burom ye ki me ki pa bat kin da burom hi ru phin nom jinjar hi namar balai ublei ji hi kai ka bas ni u hi kai tang ka ba bha hara da phi kwa pat ba ki khon kin mane phi kamot ba ki khon jo phi kin salong ki khon ki bas niu nado dang khan ret nado dang ret ki khon ki jo phi kin mau ba ye tho khana shapang ka e ka badan ha ka bible ye tho khana shapang u david ye tho khana shapang u moses kom ta ken phi ye litre ho ot man la ka sni han re ha ka sni utrai ka de ka sni ka ba kom no ka de ka sni ka ba phi yo ban shong thai phi ha dan ka por ban ye tho khana ki khon man kamit pi hab dan kapor banya ruai banya puli bible ki khna ki badang ren shi de khot ha ka shi ta yo ki de ban pen puli ka jo shi ya ka jo ba ro shi ta yo ki khna ki bala kham he ki bala poi class 5 chaneng ya ka shi lan nong om ju de ban duna man la ka sni ki de ban puli ba ki khna ki bala kham heru ki den puli arlan nong lani lailan nong ki bala hele ki bom puli shu la da duna palat ka dei lailan nong ki de ban pendak ya kan lailan nong ha ka shisni kita ki bala kham he ki badang ki ba himlet puli e shu hanrai la da phi kham kloi pat ka por phila ban puli shi phau ar phau ru tang bala da bun kam ka no ru ya kan lailan nong phi don kam ban puli ka chin ka jong ublei phi hapan hi kai ru ye ki khon ki jong phi kum ta ka jing em ka jong phi kan dap da ka chin ka jong ublei amen nga shong du kan tem dei ba bo shisni kita ki nong wan thie jing thie ki wan chuan thie jing thie nga ju puli bible bai ha ka por ka ba dan customer ngam yo ban ka mai ya ka do tinga ka mai no ya ka men sim tinga yo puli kan ar pholan nong shisni plus bat ka trete ar pholan nong namar balai namar ba dei to boro hisni ki yawan kita ki nong thie jing thie te phi ki khna school tengam awa phin puli ka ta bale phi ha puli kot te hen rai ki ba puli ki bala kham he arlan nong phi ban pendak bet ya ka chin ka jong ublei ba ki me ki pa ki khon rit ki jong phi hi kai man la ka sni ban puli shi de khot baro shi ti yo namar ba ki dang rit ki nom ka mau hi re pen hi kai kum ta onda ki la kham he phi snang hi kai la da phi dan breu hayeng nyau ngot ka bible ka de ban dan nyau tali la ne phra la ne shi phau ru ta ma de ban dun na ya ka jing don ki breu hayeng ala phi shi bo tang ka we phi ne puli lang ka
kamut pihak banyak ni. Habis ni lang pihak ban pentok kerteng pihak ban dashim kiahi bagi kon jong pi kin don lagi jong ki Bible. Kata kadai ka kamram jong ki kmi ki pa haba pi yo ya ki kon. Ublei haba ukur khu yangi kwa ba ngin pendan buram yo no re ukwa yangi ba ngin pendan buram ya ublei. Bat lada pi lahi kai ki kon. Hakalenti ka jong ublei nama pa om dei reh kan ke perthai paro kadai betang kata ka balang Kristan lan ne kan niam Kristan hari don saki wei ru ki jat niam amen ki don saki Hindu saki Muslim saki Buddhist saki bompat long Kristan te ki ni ki khonrit ki jong phi la da phim don por ban ai ka tin ka jong ublei phim don por ban hi kai shaphang ublei ban dai ki la samla kumno re kumno ki la yo samla da ki to ki bom dei Kristan, kamu kim ngau per kan, kim ngau ya per, lada kini lagi ki bapa, kin om bay om lelai lada ngan let nak kamu kin no ya Yesus clams ngau salia, hana lada pila penrong lada kena nama tang ublei jong ngihi ublei ubah shisha, tang ublei jong ki Kristan ublei ubah shisha, ubah lawan man syayap halor kadeng kena, nama om don uweiru ubrei ubah hak hagan ika perthai. Teka Bible kaya thua baka bainong jong kapop kadai ka jingyap. Teka mat de tahu Jisu ubalawan ban syayap halor kadai pna nakam taka jongi ban sait noi ki pop ki jongi namar kata de tama uhi ubala. Manai ka jingem namar kata lada pila hikai ki khon ki jong pi. Hajika bakin let sya kata ka jingdo menre ya kita ki bompat itho ki walam pan ban sya ka jingshay. Amen. Patkin pat betrian patkin na phaidin na ka jinglong Kristan ka basisya. Hana lada pi ki kmi ki pa phim dan por ban hikai ki khon yala dero phim hikai ban ye yo try te kamot jot kan ki khon ki ti balai ba jot kalong ye long sam balai ba jinjar ki breu ha ka perthai namar ba kapa shishahi kadai ba ki kmi ki pa hi ki khlam besai ki khon namar balai yala de hi ki khlam wat yo tau blai lada pi phila wat yo blai pi de yo khon kan no ngur ro phim jinjar namar ki don ki breu lada don ubreu uba buat jaspe ki ong kumno ki ong ba dayo iba ula sedang ban leji seng ki sedang banong oh so jauh hi kapa bla bon tiang lanu phila jio snow kita te hanre ngani thoi phi ni baro ngi de so tiang te namar la thawi ni rakti blade porobo hapok per eden london pop te baro de so tiang tum ni ba jauh te lada ujo ubuai kamut on sa tiang kan namar katen rai te de uba khoi te uklam de te wajabo te kene ke jing bakla kan ba ong ba ulong kum tahan re haba uble ulap penlong i klam long kita ki wajabo hoi la khai ni ringkat bat kapap han re haba la IT yang i sha uble haba la pengentang sha uble la pen khoi yang i te baro hi ngi long ki ba khoi han re ba ladang isu syong sa ha kata ka jingjabo ngilong ken kita ki bajabo te namar kata om judan uso bapot om judan uso bajo baro ude batiang ula kelap ot namar kan ka perthai ke bapot amen te namar kata phine ban bat betriang lagi khon ki jong phi le ase phemshim la yo ban hikai ki khon ha kalenti ka bade phila bun kampalat phi perkhat namar ka jingun kam ka jong phi phemshim yo ban hikai ki khon ki jong phi ki la pen jinjar ke yeng gasam ya ki kmi ki pa ki man ki para kampatir ka por panap no try baro ngi de ki so thiang te lada la pot lada la jau ro ublei ulate ban pen thiang amen ublei juni udon ya ka por ka ba un pen bahapa ting dia pet jene bayang kala nong ka ba ningkong ka khat ka ba san long yame ha ka po ngala itho yame bat haba mem pat mi na ka po ngala pen kentang yame ngala thong yame ban long unong ya thu lupa ya ka jat ben reu nganong i phi bala ra phi kwa ki khon ki jong phi ki long kita ki bala pen kentang lupa na do ka po ka kme ke e phin le ngam ong ye phi ba phin ya lang sam la dang kloi han re
mar sendap khat san snem hi pi sedang banduai lupa nak kam tau breu jong pi bau breu pha bat ki khon jong pi ru kin ki khon ku jong ublei bat on da ki la yo breu mar sentep ba la seng ki khon pen kan tang no show try bat kan mau na man ndi ta ki shinrang ki kan thai ru ki don ki badi cigarette ki ba bam khoi ni du ma fwai ke kiat ki don ki kan thai ru ndi ta ki shinrang te ko bu paru ude ban long uba khoi u kan tang ka kemeru ki kwai ki khai ni ki ki tu wat bam la pi bam pi seng khon itu I khon imla ban long uba kan tang na do ka ko nan te pi hakan kiar kan itu ki jing ba paro ba itai khon jong pi in long ibala kan tang pi I ka dik perthai dan chipon ki breu ki ba wat habala shakri u try ru tap tang da ki jing du na sudah ni u David hoi udah balas le jong play henry udang ha ka pop klim udang ha ka pop penyak breu man henry pingyo iru padon u breu uba haba ke kme kala pan hi na ublay bat haba kala yo ru kala asha ublay bat om sham la yu I dak snew ai ru em yo sang wel man kidan ki breu ki ba oh kam klan hi gitu ki breu ki badakat nama balai ki badakat te kemon on daya lap ma ki klam kam klan henry kam dei kum ta Kito ki breu ki badakai anda ki le lap maki hoi klan namar balai u blei jongi u baha u pen kala u bong thau te na pop jong ki breu hanre ki bakum ki tang ong phi ki haban shak shibun hai ki jing jam tof ba ka jing ya lenti jong ki ro hamen ka jing ya lenti jong ko lo kum do pare ki ba ka ba so sat ba namar balai u breu u badakai anda u kala u shlor namar ban le pop ru salia te ban le ka hak ru salia shu anda u la yo yu trai Henry lada ki khon jong pi ki blak kentang ki long ki ba sup ha ka jing ya lenti ka jong ki mu Joseph ru pi u sup ha apa bo khle me tho bo pang bo hi tam bo long kam ta mun ja ka long u long ru ka jing kur khu Henry ka long ru ki e pi ya ka tien jong sang wel le tang shi kin tien ru khlem pan ha ai ha khan dau ha ba u play u la pha ban ya thu lu pa ya ka dam don ka ba lat cha ru ka bom dai ta bang am jule ra na ma balai u play u testing ha Henry ka ka ba usang wal Ukran ka weru kam padhap ha khandau kat ka ba Ukran ka lalong teman nado ka kpo ka keme ulalong ubala kentang kalapan no blay lese don na pding jong piru ngam ong ba pidon hang ne lese yo don ru ki bom don kun don ti Henry la pipan ya kataru ublay ulaban aya pi ba pidon kam mana pen kentang I kun ki jong pi nama pi I wat ha ka Old Testament ru ka Bible ka yathu badon ubri ubajanai tau de ujo take on wat mentaru ublay ula ban pen khai de ki khon ki ba ublay un penjanai lada pilan nang ban pen kentang na do ka kpo na ban do ka kpo ka kume la yathu ba ki ladon ha ka pop re na do ka kpo ru pilala ban pen kentang da ka kertang ka jok pra namar yo jir ma ya ru ka Bible ka yathu kum taman ha ba la pen kentang ka mo la pen khoi te na do ka kpo te la pen khoi ya ka pop rai bi na do ka kpo la pen khoi ya ka pop rai bi om nan pop rai bi namar la pen khoi na do ka kpo pat onda la kharu namar ba ki kme ki pa ki la pen dot pori ki khon ha ki ba ha namar kata ki la long ki ba kentang mani tho pi wat a ki mobile ki khon ki jong pi ya lebet ba haka serngeu ki khon ki jong pi kanom ka ka bas neu ngane tho pi ki khon jong pi onda ki la he pen nam dan kam man ki khuslai ru em kat chaba ki la u angal u blai unda u ke ngam dei bangas ngau serong dei tang u shakri jong trai u ba yo I ba u don u angal nong ya da hanga hanre kat nong wat chu ki breu jong blai haba ki duai ki ong la yo I u don u angal u ba yen hajan jong pi u bat ka wai lam ki la don teng ru ki breu no balai haba ladap da ka tin ka jong ublay haba ladap da ka jing raya ro ya ka kerteng ka jong utrai ublay udon rekat kik me kik pa kim la bakin sumari ki khon man le bod iki kat chbaki yat hare ublay ula namar kata ladap hi pendap iki khon jong pi da ka tin ka jong ublay don ki breu ki ba ki thate ban pai de ki khon bon kam ki ai da ka mobile bakin melan ki ong ki khon te benta ki la ter si kim le chang sho shane shatai hanre ha kamera thia la ai da ka wat ban penyap ki khon ki jong ki amen namar kata phi ha ban don ka jing ki kle ki khon namar pale uble u sapan jing khai na ki me ki pa la da phi khai ki khon phi supan biang tang ha ka do hanre ha ka men sim phim tan jing khus lai ru em phi ki me ki pa phi ha pan ai jing khan
Namar katakan mau barabor ban ai ka bahatam ya ki khun ki jong phi ngine pet sam nyopuwe ada khat ka bahan riu bat pran Damila kersyan yang nado badangka. Mila shimno mami yang na kakpo kakme jonga kajingiro jonga yame kanlong barabor. On pendak ya kasintur jonga da kajingiro jome da kaburam jome baro shisngi. Manit hoye pi nado kakpo kakme jongi udai ublay ubalapat yangi uba kersyan yangi. Tentang kidon kibriyo kiba kikme kikpa kide briyo spa kisngo ba kide kikme kikpa kiba kersyan hare lada uble kurkhui kikme kikpa lada piang bet maknaru tang shuan ka jingpang hae ka kapisakan syan dai uble yang mo ai ka jingkwat ka jingkhia don ki basngo spa kisngo nang namar ba ki tebet ha ka no ka kam kinang bahaban ban kamai pisah hare lada uble ringkat ada uble uman ban shim tang shikhl mat ka tu kapisa kam nong ai amen. Namar kata wat a bagi khun jong pi kin shania ha pi ikme ki pa han re hikai ki khun nado dang re bakin shania ha ublay te namar itu i khun ba i shakri palat yu ublay un kur khu kan ya pi ki kme ki pa ba phin laban pendak e jing don kam jong ki amen a pi kai ki khun nado dang re ki don ki kme ki pa ki balala ban hikai ki khun sans nam ki khun ki lala ban duai khliet ki la yo jing pendak tes mesin ba khun namar balai kajing la kikme kikpa kadon kabor banya lam ki khun chabeng bat kikme kikpa ki don kabor banya lam shadu jot kashong ha kikme kikpa lada jot ki khun kikti dei ba kikme kikpa ki khlem penat por ba ki khun ki jong ki namar kata pidon kam ban hikai ki khun ki jong pi ban ten so tho ye ki ba ngim dei ba ngin buram than namar teng teng ni dei ban buram ye ki brio ni dei ban buram para brio ni dei ban buram ye ki me ki pa ni dei ban buram han re ngim dei ban buram palat ya no ban yo blai hikai ki khun ban buram palat yo blai bat nak ta itu khun Allah ka jingkur khui ke jing kasam Allah ka jingkur khui ke ri ba ka jab ri Allah ka jingkur khu kat haba itu i khon i don Allah ka jingkur khu kat haba pi don Allah ka jingkur khu amen wa Abraham kat haba udon Allah ka jingkur khu ngam snong sarong i kata han re da ka burong ai ka burong shoble kat haba ngadon Allah ka jingkur khu hatu pi ki ba sak marjan Allah na em ka jingkur khu kat chabang alai na ki preu ki om ba pilong kabreu kabala kurku bat kibreu ki badan jing ade bat nga ki juyo jing kurku bat ki do angru komno ublai udo nga kat ki bat kurku ye pangan kurku ye kita bat ublai udo le hiru ye kata te wat ai kan bangi wan shakani ka perthai ngin long ka jing tim ya no ngin long ka daw ban ngosi ya no hanre ani wan shakani ka perthai ngin long bat ka jing kurku teman ya shongka ye hasam khamtam hayi sija waju ya kana lorni ya kana kan chapang ublay teman ya tu kana kan chapang ublay tis ngotenat kan kamut along kan ke jinggur khu ka bakrau pi kom ki kme ki pa lada pinang ban gur khu ki khon ka jinggur khu ka wan hayeng hasam halok ru ka banang ban buram ya lau jong tengah kalong ka jinggur khu ke yeng kasam ulok ru udah bat iet ya la ketengah udah bat iet ya lagi khon umdai tang ka kentai kan buram yu shenrang ka kentai ka ban buram yu shenrang pat udah bat iet ya la ka jong ketengah waju ya mai waju ya nia namar ka jing ya mai ka jing ya nia kawara du jok hayeng amen haba ya mai ya nia uksut uwan haba dan uksut un penjot un pentrai kalau yeng kalau sam pir wai pir ro pidan habneng namar ublai udan habneng pinyo mat ika beneng nado na kendau kijing yan ya mai mlalat ha ka jing long breu hanrai tang san 10 minit dai banya penbet no dai ba kata ka jing ya dom ka ba hado bana sep ka sniru ha jing long breu kono ba biang hanrai ha banya pendam no namar kata pi ki khon samla haba pi dang ya samla wat ya kerke ban shimbreu hanrai du wai ha ublai ba anda pila shimbreu ru kan nek kain shado bakut kacing em jong pi om dei menta layat ho
dan buram menhakan ya PM ketukan news menen mencisngi kita gilai thọ dan buram hare mata hapring ba armat utu ulah upenyap no ikalok balai bom dan ublai am lada dan ublai te huslai ayu kibon ki kena samla ki ongim no chuban shimbreu menta namar ba omla shania shu hanrengan ong ye phila ra phi shakri bhai ublai ka kan theiru kan yo da ubreu jong ublai usen rang ruan yo da ka breu jong ublai kanam tan gen kata ka jingya shok kata ka jingya dak ka jingya mai ka jingya nia hayeng hasam phi ban long kita ki ba pendam macam ublai ngadong ye phi usetan penom la ban rung ha ka yeng ka sem ka jong phi man then ye pe Ephesus archipel ngala klet ong kumno on pendap ya ka sintur jonga da ka jingiro jong me bat da ka buram jong me ba ro hisngi hikai gi ko nado ba ki dang red bandam snap ya ki jing wai prothai yo don na pdeng jong phi dang ya snap e ki jing wai prothai uble ju sham simo ba hikai gi khon jong phi ki nom bang e jing wai prothai ki nom te hi ru ki nom i tho hi kita ki aktor ki actress jong ani ka prothai hen re kini tho be tangi ki jong ble hikai ki khon namar kani tho i phi ki jing wai prothai ki pen bernya tangi ka skor lada phi snap ki jing wai prothai nganong ye phi usoi tan uwan ban chong hajan jong phi bat ka jing ja jong ka jing accident ngani tho ye phi ki ba pon kim dei ki ba bakla ki tu ki nong nya ki ba pon ki dei ba la ya melan bat usoi tan uya rengkan te namar ba usoi tan uya rengkan utan yo ustering ka ja ka jing accident phi la chakri pala di ublai uangal ublai unya rengkat bat phi kumba usakri jong tra yo iem ba uangal udan hajar jonga balai baru wai bitan trai te jutra si wai perthai te uangal utrai uya rengkat te pun sing ala de ban yap tangpa wanra bandadan ka CCTV katuka CC kamera na CCTV ka CC kamera kamu layo ikan ba uangal ura yang aku no kan no sing ala de ban yap hanre balai badon uangal nong yada Hitam dari jiwai utrai pipuri Bible pidwai na bata kiwai na bata yala deru pila de ben accident uble ulat je pi hakapor bangadang deru perthai menchua padan bai hikai manu syapang ne uble ngam patwa dio to uble klemdan bai yalak manu ru bahan rei kadon kapor kabangan wa yo uble bat keslam bah ka jinya lenti ba klemdan nong yalam ngalawa dio uble na du 1000 stan ngadang ya kendu hadu 1000 katlar Bamdan nong nyalam nanti nama PI minta tada kakla ka bampat prat kaslem lada bala thau nanti tala kloy lapoi kloy te ngaslem bah te hakapor ka bang ngadang dei ru perthai ni sya pet bhai gitu gi serial Shaktiman te ngasayo iken ba dala hap na jrong ruem Shaktiman ulah pan bet ulah on be kuntu ulah syem la ra kamu lalat dei tu jisu jongi kampala dan Shaktiman ne fiang kum no tu ya rapid ken utu te shu akte jisu jongi te de Shaktiman na shisha dita kanawem ni la jan ya fru ni la chedone kitu ki bang ani shu la salad dei sei bala salad kato de ba ura ubleng kato umne bala salad kato namar ba kajing do ringkat ke jore ke pi la don angel no ya da upadon ka porte ni se betul masai bodol tharai kalong ka basya na madang ya ret temu nang biet dehnrai damta ngayo mat pat ha ka basisya kitu ti kisya ak dehnrai ngapa ngamat dai ha ka basisya ken ba ublei udaya da sisya te pitam ki jingwa ya ro utra adon jingmod dehnrai pitam ki jingwa jong ka perthai kam don jingmod amen kam don jingmod bat kam don ru ka jingmen toy te namar kata hikai ki khon man ya ro yo utrai bon ha hakisni pho hakisni kha daki jingrai perthai daki biar daki kiat kam long ka pate kawan rak ka jingtim ye itu ikhon kawan rak ka jingtim ya ka yen ka sam dan pat sedang suara ka jingrai gospel halas penkot da jingrai mithun kam long ka pate kata amde mengajukran kadai ka besya lah sedang ken da ka bayo ro yu play tama pungkot paha jingrai mithun jingrai mita film no la asap enot ketu kaji sakri play barokhat din amar kata ngin sedang ru da umen siam ngin pengkot ru da umen siam kan amen
Tika peneng rukan chat kemen. Ikhoru inyo jing ko jing kia. Kajing ruka kemen, amen. Te ini pet menta Ephesus kat kabashi pau. Namar ni long kejing thao jong u balapan long ha u Chris Jisu ye kejing le babha ya kiba u play ula ban kre lepa bangin yo ya haki kakje kejong u play ki ko ba ni long kejing thao ki jong u te haba ni long kejing thao ki jong u tingin de thao burom ya u ken ya man te ula pen kre lepa ya kata kalenti kabangi ngin yo ya haki kabu kalenti kababha amen kajing le babha ya ki ba ublei ula pen kre lepa kita ublei pen kre ki babha na benda bajongi ngim judan kaman ki khuslai teng tengi khuslai palat na benda ki ngim ju khuslai ba dan pen singo bha ublei lada phi khuslai palat dan pen singo bha ublei on sa pen singo bha ya phi ki khoram baro ki badan hakalin tiya jo phi kin pen madan maang ngaset perkakat ya utai ulom ba ka jesibi kala pen madan ublei nom la pen madan ya ka khoram badan jengim jengi ka jesibi kam pat longai mar ublei jengi ya man ya ulom la pen madan te mat wetsa ka ublei pen madan ki khoram baro ka ya man namar kata dara phi sakri ya ublei phi ya ublei omdan khoram nado basdam ko partai ublei uklam thu man penjari ki briu namar kata ka eden kadai kata kaba labu ya ki briu ki baningkong haba kimpat lepop kim jutep ru utep lut ublei man ngaru ngani thoi phi ngam jutep utep lut ublei hakapor ka bangami na yeng ublei wo ngami na yeng banda dei bangami yu ublei ngapar khatip mandu ban siwai wai tep ka bam yona pisarum don rum don kakam rubom jutre ublei utha ban mi la kami hare dangami kajing la don pom wat kuslai ngan sa penbiang banga ka bayeng kat ba hempat yo sna yeng ngan penbiang banga ka bayeng nga ka breu go bom jutre kam ngam nang man trekam lami na yeng yo tulop shu yo shu te hre imei jo ine khna basaban nga yo inga kong ko khonjong akan sabat phi ngong tang yo la ding am dan ye bang besar la ublei pen ha bam la dengan bam te la da ublei pen ha tengah sha jing et dengan besar kon jo phi kong em ka khon jong akan sa ba phi ngan pen biang manga ka bai bam ya phi ba di kon amen pila julap ba kinong tre kinwan tre hi jo phi kin hawan ai phi ba ka bisa empat julap ngam cuk slide ma bele ngade jo ublei teng ku slide le ayu ma kata ngam ju ku slide ru em ba email jong ini man la upna i pha bai bam yang nga ka bai yem rupai ha ka bai si nga oi ni nga jing kwa bam do si yang ni shu ya bam betang ka ja ba ka jhor ha ka ka sni i tai bai brief i wan pha dwa i wara nga do si ya 10 kilo ni aru kala pa ho ini lar ke yo mo me pom pa do si ya tiko ni ko ngar wara ayu ke ni phingam sona ma pen the na do si ya 10 kilo i wara ru bai ki jing bam shi buat ki jing bam di sha te nim chutei ban khuslai kom palong kito ki brio baningkong habok per eden haba kim patip ya kapok kim ju khuslai ublei upen biang no kikmi ki pai ki khon baret namar kini ki khon baret ki shani tali kitip eman pen biang iki ni la he ni la rong ba kan ne hasani tali ne ublei la dong pendap pi un pendap manga ngade ki brio ban experience hai ublei ngami na ye ublei wo nga phakwa ayu pa nangangan ai pha tengong jisu ai pisai nga shikrot ngakwa shna yeng bade balai nama ba ngasong wa te jinjar ki bri ki shabe mo shikhang shabe punyam tai phitep nga ya thu ya men janga ba menne am jisu nga phakwa ayu nga ngakwa pisai shikrot bal shna ka yeng ban chakri ya meru mangan chong ya la deru tang ba
dang ala yo ka yeng ka kali bala jeseng ka jangan phong ka jingbam te barangan ai no saka kam jong me hingan chim betang ka bangadan kam hi pite uble upen long doktor inga habangam dei doktor mentaki doktor hawan chim no wai nanga ke iman jonga yong na ila sus nga bang nga ai bisa sikro lo ko ang kala bete namar bisa sipiarum don ya ini kong ba itu me man jeseng ngau me baru sisinam ya fisia ang sa ai kam me fisia kini ga pakani tamula ban syong rom don ai kam ayo ken ga babur da pai ki brio tang nyo panai ble kur khui na nga ai kam si sai amen te nga confident me ble ngam ju khuslai lada phimle ya ka pop wat ju khuslai ble ble ka kamba ngami bet ngam ju sali ai nu yunur wat ju ban thodi ble jonga kumena kupana lok na khona mano ngam tep wat ju pen thot ya ga jing sakri ple jonga lada nga kham le pop ngam ju teng inu marwai ru ngano ban yen ngam ju teng na bale ngam yen marwai mri kwai beneng udon ban yen rengkat ban nga yanu ngan siap teng ngam ju siap teng inu ru hare ga siap teng tang ngada ngale pop tanamar kata lada pi sakri yo ple ngadong ye pi kalong sisa ka jing ku ka bakra ka gm ka job yeman tene pen chu proverb kalanong ka basaw ka dukhat ka ba chipau hadu bat ka bakhat lai proverb chipau saw chipau bat khat lai ngau ko khon batuk priang ye ki jing ong jonga te kisnan ka jing em jong me kin long shibon lada pi ngau i ka jing ka jong ublei lada pi ngau i ka jing ka jong ublei un ai shibon kisnem aman te lada pi kit me ki pa ki klem ngau i ka jing ka jong ublei ki kampuni ye ka ki kamle ru ye ka te kum no ki khon jong phiru kin yo ke ka snem ba drong ka ba bon lada pi pen sngo ba hayu play ki snem jong phiru kin long shibon ba ki snem jong ki khon ru kin long shibon amen nabar kata ni haban pen sngo wi ki khon ni ka tin ka jong uble ba lada pinge om ju do leno e ni yo ban penan buram ru yo play amen ada khat ka ba khalai ka ong to pat scam ya ka jing hi kai wat lat ya ka to sumar khop ya ka na ba kalong ka jim ya me kakchen ka jong ublei kalong ka jim yangi namar kata ngam khen ko ri kini ka jim ha ang trada im da yak rom le tang bangan yo ban ya ban me namar kata ngano ban ya klam doni ya ngami te ngami thli bat sudah hre menta da nga ha ban mi kiem namang ngalas na yeng matai ngu tra chete ko la dum sao te nga ha ban kita katrok long sudah da ka da gitu ki kaliret mlong sura ban ket ni hap ket da katrok namar bele da ket da gitu ki kaliret kamu ngiam sho hare hapa rami tang ka ban syong rum dan ni asyang ha khendau nrementangi haban ket da katrok nama bele nama ba ngam ju khuslai e mu bele oi ngayat ngaru ngayat doni e ngam tip henre u bele u i ke jishania bat usap penlong ye ngade ka priu ka pom dan ru na bale ngayo tulok tak san hajar shibnai iman jonga isna ka yeng ka beheb ha namar i lok jo i ru i de nari te ki ya la ya shong bon ha ki la ya ro e ka yeng ka itnat ka yeng ka beheb ngapat hang ta nga ong kuno ya ngaon sa pen ha bu ble na beneng ka yeng ki suya pet do de nga da menta bu ble wai sya ho empat de ban re lakan yang kepisang ngam khuslai syu kamut lak bet ban endat namar bele ula ai bat undang ai ru namar bele ngala ong ke jong ka de ke jong be te ya de dengan sim tang kan ijing don kam kababon ngan ai be chaka kam ko jong uble ngan le ayu hi kepisang namar ngam la hi ban ra ngala da ban penen kam ngan tum telon be chaka kam ko jong uble bele man pen yar ya ka hima ko jong uble man namar kata ha ba hidang sedang ban chakri utrai pi hapan yat kapor ka batang si photing ka hindan nga ngalamat di kata si photing ka ngam dan pisah hendre ngam jus ngau khuslai na mga khan le pop
danga tiak makana ka jing tiak siaru la danga ket makapop ngahapan pang hapan chitam kan mentoy ayu harangam judon jipang ji hitam la danga pang mangade tang la danga lepop la danga klem lepop ngam ju pang ngam ju hitam namar kata manong yi pi yai bat ka hok an da pi bam dang ka jabat kam lo ro pi suk to men sin danga shong kali nga shi yi tu ki yeng ba ha nga shong ji su ngai tan hai ti ki yeng ta ba de men man ai ru ai da man rom le la tang ba mela pen em yang alabiang ta ba nga shi ngai tan nat namar ba itana shi sha ta mo ngai ngo em tigi brio mela kur khu nga kemen ba nga yu i te la da me man nga ro kan yo te la da me man rom je le re tang ba mela pen snu ba nga te ngim jude re ban bishni hawa ki brio spa ngi de ban kemen lang brio sa alang ye pi la ki men pi i ki ba ha brio ru pi itana piru uble un sapen kia ya pi ngim jude ban snu bishni hawa ki le style dan buramte ki le style se makor ke sne kenye ki ong ma juriam kumto Henry ki style itana te ro e ki la da phim tan ye ka masim jo ka jing bishni kawan ra e ka jing kur khu ha ka jing em ka jong ki man tengini pe Jeremiah ar phukundai khatwe na banga tip ye ki jingot ki banga perkhat chapang jong pi ong utrai ki jingmut ke jing suk ken te om jong ke jing sneu ban ai jing kermen ya pi ha ka por bakut jong pi amen ti ga tin ke jong ublai kala ya ko ba udon ke jingmut ki ba hate ba perkhat yang ni ladawan ke basneu ha ka jingim ka jong i tu tip ba dai mangi hi ki ba le sneu lada pi chu wat ba yu blai pi chu ko ngo ba simple yo blai ublai perkhat tang ka ba bha suda ya pi amen ublai ju perkhat ka basneu na mar pi nam da ki khun ki ti pi perkhat tang ka ba bha em te kat uta unong thau ubala i e ya la ki jong ki jing thau ubam ju thau i jing palat ki jong i ala da uthau ngim la ban yang kum ne ban ro yo uru te pi thai uta un perkhat ka basneu yang ni perkhat betang ka babaha namar kata sedang se mangiru on perkhat ban pen singau bahaya le se phimla te ban pen singau bahaya re pan bor ken na ublei pen pan bor na ublei bat anda phi pan bor na ublei unsa kur khu ye phi ba phin sala ru ba phin chakri utrai she iklo Wamja ngan ai sinan kan kat khot ka ba khat do ban bok ti sinan yi ka dan ka tien ka jong ble ka ba bleu ndio ban ku ye ban tam chuam le ra te sedang man perkhat ban pen singau bhai ble ngine pe jingkhan rieu ar pusau hadu ar pun rieu adio ban kur khu sinan yi khlong Dengan penkot dapat dikatakan kebaong tumne utrai onda kurku yame bat onda sumar yame utrai onda tenshan no yala kakmat halor jome bat onda le isen yame utrai onda kentiu yala kakmat halor jome bat onda ai ka jingsuk yame ai ba kani kakchin ka bangal yo ban kren na ka betul khon kan long kat ba kum kakchin ka chung ublei kan ni dia duai ablei be e chunga no wan aprai kana tan ai ngu en ublei pa suni ba ha pneng na men long le ba ha kan ko pa be e Oke, kiti selalu kon. ma duai kan ko pa Kiti kon.
nak betul ni Mighty, hallelujah. long call iba kurkutin ko pa Kuya Jim Mujum to long call apply ko malayo so hindi wat ko kiya apply ka na ano ka ji pang ko ka ji ito ka apply yaw ni phone din ko pa ji ko boy hanre ka ji ko matuwa ke ko pa hat ba ka tin ka jome spirit of understanding. Mun sim to gajing snow itro. Apo gajing kan insan ramba kani gajabing gajing matwa ya play ko gajing matwa kan shai kan kada kan ko lo ko gajing kan kasin ka go try to like grace ka jong kan jiga ye jong grace ka shri Grace of Jesus. The fear of the Lord, kadang gajing shifting blade, po jumoi na duwa ya blade, pagkatin jika dog wujud, kadang gajing shifting blade, kadang gajing shifting blade, kadang gajing blade, unsan unrangba hagajing blade gajing, unsan unrangba hagajing gajing shifting, kadang gajing kong hagajing ipa, kadang gajing kong ada duwa kadang gajing shy, hagapulay puti kadang duwa kadang gajing shy, kam tam go try Lord kadang gajing ikmat makan jaman sim jumoi try. Ligi skor di bagian jamin sim stangan flee ablay. Ligi skor di bagian jamin sim Lord. Eyes will open, ears will be heard. Skor di bagian snow di kematin itu. Kemikpa bat baru ki phone ni yo banduai kerpang. Haleluya. Wan sini sekmat baru ki bahayi ki kemi bat baru ki phone ni yo banduai kerpang. Haleluya. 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 Trying to cranny the jing for John, distract a part of the jing for John, a part of the jing so good John, a part of the jing for share for John, a part of the jing for reset for John. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus, John, I'm going to try to perform the John, and the Shazing for Hallelujah. What is not done, but to become Jesus, the Hallelujah. Along the way, God, what